kikam kiba kelak kiba Luis Suarez ule hapo madan. Kapdang soba epi kiparlok kiba jus ngau tenat ban page ya ka video ha kane ka channel. Hakane ka video mentakas ni ya page ya ka khana syapang kikam kiba kelak kiba Luis Suarez ule hapo madan. Berkumbangi YouTube haka football kidon shibun ki jingjia kiba penkmen bat kiba snau tanat kum ki skill ki jingjia kiba snau tanat bat kiba penkmen ki pajba bat donru ki jingjia kiba khala bat kumta habangi page haki jingjia kiba khala ka kerteng jong Luis Suarez kawan hakmat. Pat Luis Suarez ulang player uba don sha kata kasap pat habangi page ya ka khana syapang Luis Suarez ngimshim la page tang ya ki gol kiba utap bat ya ki trophy kiba ujob Henry ni hab ban kren ru ya ki kam kiba khala kiba ule hapo madan bat ka kam kiba khala kaba Luis Suarez ule ningkong haka history jong ka football dai haka World Cup jong usnam 2010 ho 3 Julai 2010 haka jingyel kai quarter final kata ka Uruguay persya ya ka khana berkat ba kane ka jingyel kai kadang poi haka jingya khat dawai lawai haka extra time kata haka second ka bakadu kagahana ka yo ka chance bakan tap bakan poi haka semi final Henry Luis Suarez ulah save ya kane ka ball perkata ka ball kala dai ban lej poi be sajar namar goalkeeper syamla don shoot haka goal Henry Luis Suarez ulah save ya kane ka ball patang kumta Luis Suarez ulah yo red card perkat ba Luis Suarez unang mi namadan kagahana kala yo ke penalty pat kumta ta shoot da ujian Henry ujian syamla la ban tap ya kane ke penalty pat kumta kane ka jingyel kai kala kudno da ka jingya kha dawai lawai perhaba poi ke penalty shoot out ka Uruguay kala penlim ya kagahana dasa ula ar pat kumta Suarez ula klalong hero na benta ka Uruguay Henry ha Afrika bat hakari kahana Suarez ulong kum uta notion bakraw yaki namar hajaka bakin thau history namar kan long kasin ka benikong yakiri na Afrika panpai haka semi final jong ka FIFA World Cup Henry lengba Suarez kata ka jing thau history jongki kalakut no hangta Henry kane kalong tangka jing sedang yaki kam ki bakla kiba Luis Suarez ule hapo madan bar usnem arajar shipeu kat ba udang yelekai bat ka klub ajak ula penken dit yaki bru da ka ba ula dajau Oman wei urang yelekai hakata ka jing yelekai bat kane kalong rukum kata ka kam ka bakla ka ba Luis Suarez ule ka ba ngimpat juyo i menno haki wei ki player bat ki pajba bat ki nang peniyaj kinang mudba kane kalong tangka jingja ka ba malum mala kumta kim syamla ai kano ka jing pen shitom ya Luis Suarez Henry ha usnam arajar khat lai pat kat ba udang yelekai na ka klub Liverpool bat ka jing yelekai persya ya ka Chelsea Luis Suarez ulale biang ya kane ka ju ka kam da ka ba udaj ya Ivanovic Henry ha kane ka por ulai sha suspend hadu ispotali ki jing ya lekai pat kumta ki pajba kilas dang ban bu ka jingkali halade hato Luis Suarez hado kano udang le ki kam ki ba khala ha ka history jong ka football Henry ka ba kham snow palash issue kalong ba Luis Suarez uju yai le biang yakini ki kam ha ki jingyel kai ki ba kam he kata ha ka FIFA World Cup jong usnam arajar khat saw hau arp saw 3 Jun arajar khat saw ha ka jingyel kai persya ya ka Italy Luis Suarez ulale biang yakane ka ju ka kam da ka ba menta ula daj sayo chilini urang yelekai defender jong kari Italy pat kumta kane ka jingle jong Luis Suarez kala sapriang habarok ka perthai tang daki second pat kumta hadin kane ka jingja ka FIFA kalarai bahkan suspend no yo Luis Suarez kumba sau banai AA habarok ki jingle kai football bat kala airu ka jing penshitam da ka ba kam syam la sha shu yo Luis Suarez paniale kai hanyau tali ki jingle kai na benta kari jong bat kane ka jing penshitam kalong kum ka wei ka jing penshitam ka ba kraw ba ha ki jing im jong ki player ha ka history jong ka football Henry ka ba kham snau palash issue kalong ba watla Luis Suarez ule kine ki kam ki ba khala Henry udang kelalong kum uwei urang yelekai u bapau bah jong ka perthai namar ulah kelalong kum uwei striker u batbet bah ha ka history jong ka football berhaki klub kum ke Barcelona, Liverpool, Atletico Madrid, ula pen isisha ya kasap ke ba udon. Pat Luis Suarez ulala ban tap sanspat teli AA ki gol haka jing im jong pat ula pen yo ru shibun ki assist. Pat Luis Suarez ulala ru
ban job shibun teli ki trofi kan top ya ki trofi kum ka La Liga Champions League pat kum juru ulai Arab ya ka Uruguay banra ya ka Copa America host name Arajar Kadway pat Luis Suarez ulala ru ban job arteli ki Golden Boot ha ka Jing Im Jong U pat ha ka bakhado Luis Suarez udang long hi kum uwai striker ubau pau bah ka perthei pat kum juru kum uwai player uba penmi shibun ki kam ki bakhlak ha ka history jong ka football pat watla pi lane PEC yo Luis Suarez Henry Luis Suarez udang yai sa ha ka history jong ka football pat ki breu ki yai ken mau ya ki kam ki ba ule pat ki pa kimla ban kliat ya ka ka ba ule te paralog mentakas ngitang kine ki khana ki ba khantiat tela da pisngau tanat ban sngap ya kum kine ki jaj video wat klet ban subscribe ya kane ka channel ba phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi berkum juru kum kadak ban support ban ai jingkershan ya kane ka channel kublai shibun